Kaka Sales atau District Council KHDC da kaba ai kuble ya kanhun usulong mil korwo ka tiar kabala sei madan ka kaipot kubor ka yodo ka yoglo pla husiar gi paiba ya kanhun ki kenthei bat kishenrang namar ka jingdon ki kampentriam da ki kenthei bat senrang pan klo pla ya ki nongleit nangwan hakte ka yo ka bahe tam hari khasi jantia haka artrek no pra arjar puai kala sim ya karai ban pinkulut no ya ka yodo ka executive committee ka council hapo ka jilam khamat chief executive member ba Titus W Khan bat ka general kat ka executive member badai khmi ya katnat market ka congress Mary Khanpuri kala khot ya ka jilang kirki ya acting CM ka Himam Liam paim aina manik CM lem ya ki menteri kumju ki bor pulit ka iska sales district banyakran halo ka de kampentriam no lor ki weipat kum ka jingni khalai de kiat be an hakani ka yo habakran siklar pthai khubor hadin ka jelang uba Titus W Khan ulo ong baka council kla yo jingu jo ni pa ba nong sang yo halo ka jingkham nya ka long palat bat ka jelang klarai ban penhe ya ka yo delang dak ba tei mala sejrong ka mat ka ba kongsan ya ka ba nilai keren en ka por ka long hai lor ka jingmi ha ki kot khubor ba kumju ru kham tam ha ka news ya ka jing pau nam jong te ka yo ya ka bala yo ya ka terteng ka ba thamai ka ba ti ong ka yo klo pla habangi pej ya ni ka report bangi so ban ai khuble terpang ya ka tu ka channel ka balawan ra ya ka khubor na ban ta ka jing tip jong ki pai ba ba kham tam ya ka jing tip jong sim wa acting chief pat ka district council ngi la shimru ya ka rai men ta si ha ka ba ngi la khot terpang ru na ka liang jong ka police department ya ka balawan mi khmat do DSP na po ka SP is Khasihil bana so banai kuble ka pangru ya SP ibala kloy ya ka banai ka jinge trelang ha ka por ka balang kot ila pha ya representative na kaliang ka jung ban attend ni meeting but ka kam ka ba kongsan ka bangile rai halor ka to ka jingmi khubor ka jingdon jong ki breu ki ba long ki lunar ki bala penbut nam ya ketika yo da ka ba ki wan ra ka jing bom shingan shu yom ki nong wan yo da ka ba ki la le ki kam sniu kam tu kam thiem kam tam ban klo ki pla ki pdok jong ki nong wan yo am ka long ka jing shisha ba ka jing mi jong ki ni ki kam sniu ka de na ka jing khap nya tena ta ka daw ngi ong ba ngi ne le ban pen kului da ki kat tu ka ni shwa da ka ba ki sedang shwa na ka yo delang te hadin bangil sedang na ka yo delang ngin sapek ki wat ki wi ki benta ki badang don ya ka lat kelenti bangin penhe ya ka kum ba pilai i ba pila jelek na ka por sa ka por ba ka yo kelalong ka ba kham ya do kata kata ba kham tam ka yo delang ka balong ka wi na ki yo ki ba kongsan tam jong ka yo do kabadai ga yo dilang ya ki juhur lani ki marep jong ki nong rep ki jungi khamtam ha kani ka por ka badon kani ka jing pangkhlam kalong ga jingma ka bakta ya ka kwat ka khya jong ki nong shong yo tena ta kadang na kaliang ka jonga kum u CM hadin banglayo ini ka dorkas rengkat ka jing ya liu jingmut badi ya menchat ngilai perkhat bahkan ba bangin khot no yo acting chief badi ki menteri kum no bani perkhat bani le ya ni ka kapasngot nak kalong ba ngilai shim da ka wei ka rai ba kata ka rai kalong ba ngin ya penhe no ya ka te ka yo delang da ka ba ngi kentiu ya ni ka yo delang sejrong kamu kala banlong armala lai mala kat ba ka de banlong bat ya kani ngilai rai lang mentan ban ngila IT haki engineer jong ka Himam Liam ba kumju ru ba ki engineer jong ka district council ba kin lek ya ka ban tho ban wo ba ban kre ya ka estimate Bana kermen bagani ka kam kan sa urlong no hagini ki kendiat singi bat nakani ya gani ka dorbar hima lani ka estip dorbar do ka Hima William kan sa shim ne karai kumnuban penyat khmat ya gani ka kau hakawai pat kalyang ka konsil club tha ya ka Hima William ban pandai CCTV camera haka chakami chakarung si yodo ba kawai ru ka bangila rai ka long ba ka Hima William ka di ban install no ya ki CCTV ha ki entrance exit point jong ke yodo barokawe kenang ba kan long ka bangin la ban identify kini ki priu ki barung ki bami ha kini ka yo
halo ke jingtmu ban tela kami kamsni wa yodo ulong bala sim ya karai ru bandan ke jelang apa ki bor pulit ke is sales bat katnat enforcement wing ka HDC ban thawi kilat ban perking ya ki kamsni bat ban pe ya karung kami gibriu Bada kerja kupon nak kalian ke police department kalau keluar ya ke ban ai ke cingirap ban dispute ikibriu jom kiru ban don ini ki jaka ban pe ya ke jingrung jeng mi jom ini gibriu kiba bawan ban le ini ki kam hante apa yodo kita kalau ka kam ke bokongsan ke bangilai keren mendak sini tika baar ke bangilai keren mentandu pakai rengkat ke cingir dalang jeng DSP kalau ba nangi syakman kan don ru ka jing lek khura rengkat ki polis rengkat bagi pulit jong ka hima meliem ya gitu ki jaka di kiat bean jaka di kiat persi ki badan hapo yudu bat kumju ru ya ki ketem ya khalai ki badan ha yudu dekan ni kan sedang terikam no asian ni nadu kena ketayo ke banwan ya ka ba minum aila bagi ni ki breu kin ri tengen nama pi sutu ba kini ki rusnil lada don kum kini ki ketem ki balong ki ketem jongka jinge khalai jinge dikiat hang ni apa yodo kimi kini ki breu ki balong kum kini te takadang in khangla kini kat bala na kalian ke jongi man syem ki la lenti man khangla e ke jing roi jong kini kam snil po yodo